Wat ya lok bat kibriu ki ba klim bat kibriu ki ba khwan mantoy bat kibriu ki ba kran ben bat kibriu ki ba buat ong ka kusten ga jong blai wala da ki la dei ki para bangai ki jong pir wat ya lok la da ki long hakum kata ka jinglong ka jing ibu jong ki namar ka kusten ga jong blai ka kran shai la da pipule nan nang kong korin ga lanong wa san ga khot ga ba khat we ka ong kum nen Henry mentang atho api ban om ya lok lem bat uno no ru ba khot para bangai ya u la da ulong u ba klim lane uba ikwa lalot lane uba mane blai thala lane uba kren ben lane uba buat lane uba khwan e bat ban om ya bam lem satia bat uba kum uta ong kten gi jong blai hangning yo ishai ba kten gi jong blai ka khang yanga ya pi ban ya lok ya kum kita ki jat brio lada gi lalong gi ba klim lada gi dei gi brio gi ba khwan man toy lada gi dei gi brio gi ba ju kren ben nyong ipi lada gi dei gi brio gi ba ju mane blai thala lada gi dei gi brio gi ba ju bu an nyong ipi wat ya lok ha jing im gi jong pi namar lada yol ese dak ba pi ya lok bat ki yol ese pi kum ngop akum kata ka benta dak ba pi ya lok bat ki pi kum di ka kiat dak ba pi ya lok bat ki pi kum lorni pi kum ikwa lalot ha jing im gi jong pi de namar kata ka bhai pi ban om ya lok e kum kita ki jat brio wala da ki de ki para banget ki jong piru ang khten gi jong blai wat ya lok lada ki long hakum kata ka jing long namar ka kta ya ka jing ya de ka ba shimet ki jong pi bat utrai de namar kata wat ju pen kle